Chimjir wai stang bas berkuit nomor lai spa sau kulai. Lai spa sau kulai. Katenguk pa badukon badaman sem bakod. Amen. Ka jing e jong trai jing yu Jesus Christ bad ka jing e jong oblay lem bad ka jing slog jong omen sem bakod kidan rengkat bad pi baro. Rengkat bad piru. Ni ai ka jing sngu ni ai ka jing yero ka jing koblay ya blay try kan rat na ka banta kan ka sngi Nagbenta kanai kapor kabaw lakhot yangi manyulum lang hakmat kaduan kedupat ke jong oblay. Ngiwan ban IT la dehu kerpang bangila ban le ya kamon jung u hakane kesngi. Bamangi ngila ban ya ringkat batu. Kenang ban yo kita ke jingkerku ki jingai ki bangi dan kam ha ke jing em jongi. Ha ke ju kapor kohan men koparato ken ngipen khoj ngipen subai la de da ke bangi pediang bangi long kinong pop hakmat utrai ai botrai unmap unsaj yaki pop jongi baro knang ba mangi long kita ki breu ke babidor ban simpenta ha kane ke jingle niam bakrau ngapla hau blei badan bor baro badapi kohan men kopara bang la pop sibun Dagi jing perkat, dagi keten, dagi kam, dagi jing leklet, dagi jing le palat jonga, dagi jing le palat jonga, dagi jing le palat bakrau jonga, namar kata, nakarpad ya kamaria bakuj, kabaya isa kate sakti, ya ke angel bat kirukuj, badapi kohan men kopara, banduai nagbanta jonga, ha utrai ublay jongi. Ublay badan bor baro unis na yangi madalama pigi pop jongi unyalam yangi sha ka jing em bom jukut. Amen. Go try to isene. Go try to isene. Go try to isene. Go try to isene. Go Christo isene. Go Christo isene. Go Christo isene. Go Christo isene. Go try to isene. Go try to isene. Go try to isene. Go try to isene. To ngeni aduai giduai nagbenta ke jingsuk setelah ke perthai giduai nagbenta ke jingkela ki bamot kinong pop nagbenta ki bapang ki basitam kinyo ke jingkot ke jingkhia giduai nagbenta ki mensim ke balaklatno kerpang ya ke mensim jang ibibi mayong giduai ruhakane kesngi nagbenta sister biola barke kesngi kha ke jung ai boblay try kan rat
nong kerku kerdo i da ke jing kot ke jing khia hakamet bat kum juru hakajing imban sem jing i bama i kumiruniam inang la susu ban yai shakriyo blai da ki kam babha da ke jing im babha kam tame bama i nang la susu ban le persha ya baro ke jing pensoi ke bai kendu hakajing im jing i kum iruniam ngiduai nak benta ke jing tumbu babha jing i to weng no ko try ya ka rai pen rem balatho da ka an jong ka pop ya ka ba me la pen dam no na ka banta jungi ha ka jing maya paskha leng ba ka jing mi pa jung chris u khon jung me u be mat ba san sha rain kat bat me ha ka jing long ka wei jong men sem ba khoj u blai junam la junam amen ya sam yaka bam ka de man kasngi te ki khat arngut kila khot lang ya ki sunran baro bat kila ong kamlong ka badai bangin ino ya ka jingalap ya ka kten ublei khnam ban chimti ya ka kam sam jinbam te kumta ko para to jet napdeng jongphi nyaungut kirang ba kibadon buram kibadap daw min sim ba khoin bat kajing start bat ngin pen khamti yaki hakane kakam ngipat yalade ngin aitilot yakapor hakajing duai bat hakakam yalap yaktin te hakata kaba kila ong kala pensngop ha yakkan huan baro kawai kumta kila jet ya Stefan ubreu ubadap dakajinget badomen sim bakhoin bat u Philip u Prochorus Uniconor Utimon Perbenas batu Nicolius Ujentil na Antikyo ubala kala syakanyam ju kila yalam yakine hakmat ki apostol kibala duai batbo yala kikti halor jongki bat kaktien ublei kala sap kala nang priang bat kajingbon kisenran kala kiushi kadei ha Jerusalem bat bunba kilingdo kila priang yakajinget kaktien jong uterai Sam lai pulai na bar news pa khatsam Android antifon balai kat biwei hatu san kat neo kat pra di bau trai tang ya ka Try
nom yap shu kajing yap kudan bor halor jongu Haleluya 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 Utrai dan rengkat bat pi Kajing pule na gospel bakoj kat kum u Yohanes kaburam hame ko try Enda la pramit kisenran jong Jisu kila lej hiar sha kaduriau kila kiu hakaling bat kila sedang banking sha seliang kaduriau sha Kapernaum menca kaladum baru Jisu umpat wan saki kaduriau kala kidau namar kala kabajur kala be haba kila king kumbalai ne saumer kila yo yau Jisu bau yaj halor kaduriau baduan sajan kaling kila shifting her Henry ulong haki day manga wat shifting de kila sngau kemen ban khot shong yu ha kaling ban mar kumta hi kaling kalapoi syakata kajaka bakimut ban lej ka gospel jong utrai ka jingero yame ko Chris lane kum ki breu ki ba shong ki basa ha kane ka prathei ngidon shibun ki kamram ka bangidei banle kumukpa pidon la ka jong ka kamram kum ka kmi pidon la ka jong ka kamram kumukhon hapo ka ing kasam pidon la ka jong ka banta banle ha ka jing em jong pi lane ya bangi pe ha ka jing em jong e ka imlang ka salang lada pidei urung ba shnong lada pidei u presiden ne udakhot jong kano ka seng ka jingya selok lede mangi kum kiruniam ngidon shibun ka kam ki kamram ka bangidei banle bad habangi pej yala ka jong ka jingem banle ya kana ka kamram ka bangidei banle ngile yaki thik pathik ngi prasang dakla ka jong ka buj ka bor dala ka jong ta ka jingnang ka jing start ban pendap hok yala ka jong ka kamram ngat harai ba omdon wei breu ne ka wei ka breu kum kristan ne ka kristan ne kum kita ki breu ki basong ki basa ka ne ka prathei habadon la ka jong ka kamram ubom persang ban pendep la ne ban le ya ka kamram ngi persang kadla ka diai ban le bha ban pendep hok ya ka la ka jong ka kamram ka bangi dei ban le balengi le ya kata namar bangi tip habangi le ya kata ka kamram ka bangi dei ban le ka pensuk ya ka ban sim ka jungi kawan ra ya kata ka jing aram lane kata ka jing bha ha ka jing im jungi bat ha ka ing ka sem ka jungi dei mata ka ngi persang kala ka diai ban pendap hok le ban le bha ya ki kamram ka bangi dei ban le nyo i kane ka ju ka bagi senran ki le ha ka jing im jungki menta ka sngi ha ba ki ladap ya ki kamram baro mencapat kila persang ban le sasiliang ka deriau tang paramaki klem don Jisu happening jungki kilai tang maki kat bagi dang song hakaling klem Jisu kala kalawan happening jung ka deriau kala sedang ban at pulung menta kala sedang ban tap tulup ya kaling jong kisenran jung Jisu kohanmen ko para kanai kadai ka kabaningkong kabau Jisu kwa yang ya pi babensim haka jing im jungi ko mangyong ngile shibon ki kamram shibon ki kam ki babha hanrei ladangim donu Jisu haka jing im jungi kan mau kat ka bangile kat ka bapile lada pi persang ban le bha kan no klem don ka jing don jung Jisu haka jing im lani hapdeng jong kata ka kam ka jung pi ngin sayo mat ya kita ke jing ke jing jinjar ngin sayo mat ya kita kijing at pelung hakikam ke jungi lane hakijing im jungi ngimla ban pendap hok yaki
klem ka jing don jong Jisu, lane klem don kata ka jing pensai jong Jisu, lane klem don kata ka bor jong Jisu. Ngi don kam ban snuthu, manga ban mapi, ngi long Kristan, tang nakawe ka daw, bau Jisu, ula khot yangi, u Jisu, ula siap, hakadanod ka junga ka jung pi, hakajung im ka junga ka jung pi, ya kata ka jing long Kristan ka jungi. Nei, ya kata ka kam ka bamangi, ngi don lane ngi sim hakajung im jungi. Den mata ka daw kan mau. Habangi le ya kano ka kam, ngim dei ban le dala jong marway. Ngim dei ban ong ba ngi bit ngi biang, ngala ban le dala dei marway, dala le kam la ban long hakata. Kerukom, namar ba, ngi don kam yo Jisu. Namar ba, klemu Jisu hakajing im jungi, ngim la ban le hok iki kam ram ki bangi dei ban le. Ba ladang kumo meni, ladang ngi persang ro, nginom la ban pendap hok iki, namar ngi klet no, yaw badai kapedeng jong kajing im. Badai kapedeng jong ki kam ki bamangi ngile. Namar kajing syai, namar kabor, kawan tang no Jisu marway. Kanay kabangi i hakajing im jong ki sanran jong u Jisu. Om day bakiklet, hanray ki persang banyat klemu Jisu. Habaki ay klemu Jisu, ki amat ya kana kajing ya kajing at pelung jong kaduriyaw. Haba mangi rukum jo kohmen ko para. Haba mangi ngiklat no yo Jisu. Haba mangi ngimpenlong yo Jisu. Hab u pedeng lane utau basdang bat bom jukut jong kajing im jungi. Jong kikam kijam ke jungi. Haba ngi yomat ke jing ngin kanja ayo yangi. Kanja tik kumbaja ya kisanran. Ngi dan pedeng kata kajing klumar jong kajing im. Ngim tipsu komno ban le. Ngim tipsu komno ban ya chakmat. Ngim tipsu ladang iha ban ya shakmat neng iha ban kanrandin laneng iha ban sangeno ha ka ju jaka kumba ong ka tinong way confusion kan sadon ha ka jing im ka junga ka jung pi happening ki jing ladang ngim don u Jisu ha ka jing im den mata ka daw ladang ngi happening jong ka jing happening jong ka jing jinjar happening jong ka ta ka jing at lung jong ka jing im jong ki kam ki jam ki bangide ban le lada ngikan mau yo Jisu u Jisu dalare unwan shanga bat sapi kabadan kam kabakong san kadai kane kabamanga mapi ken ngidei ban kan mau yo Jisu kabamanga mapi ken ngidei ban khot yo Jisu ngidei ban ut ngidei ban nam ya kakerteng ke jungu lada mangi ngi ut ngi nam lada mangi ngi khot lada mangi ngi ai kan mau ya kakerteng jung Jisu kumba u Jisu u yaj halor ka haka gospel kumta ken uniat halor ka jing hapdeng jong kata ka jing jinjar hapdeng jong kata ka confusion ka bamangi ngidon ha ka jing jongi u Jisu klempep unsawan banong worship ting dei manga ngagadon ringkat bat pi ngangania ringkat bat pi dei manga bolapan khamti ya pi kana ka kam dei manga ubal aya pi kana ka jinglong lane ka jingman kana ka deity ngaken ngan yarap ya pi ngaken ngan Kristan ya pi ngaken ngan pendep ya kan kekam ringkat bat pi kata ke bau Jisu unsawan ban siap hakadanut ke junga ke jung pi ya kata ke bor ke jungu ya kata ke jing syai ke jungu kohan men ko para token ngim dei ban klet hak jing em jungi wala dangilong kita ki bahe wala dangilong kita ki baret wala ngilong kita ki baruspa ne ki baduk ne gidon ke kamram ka bahapo lane ka kamram ka bakrao badai banle kumubriu ne ka briu hakane ka pertai ngi dai ban yaikan mau ya ka kerteng jong ujis ngim dai ban klet ya ka kerteng jong ujis ngim dai ban klet ban khod ya u ban yai rengkat ban don rengkat ban ayangi ya kata ka buit ka bor ya kata ka jingnang ka jingstat ka jing shempang ko hanmen ko para kane ka dai ka jingkhot jong ujisu yang abadi pi lengba kane ka mas ka bukhoj kerpang lengba ka ktin baula Quran hangi to ken mantangin khabrip elage jong ke khmat inang kan mau ban IT la de ho Jisu inang ai kan mau ban khot yo Jisu ban wan hakajing em jungi hak taki kam ki bangi dei ban le kumu Kristan ke Kristan ne kumu tau breu ne ka breu ki basong ki basa hakane ka perthai and yo Jisu Christ
lai la ke chong ke jing ngai nga ngai hau blai pa badan bor baro unong tau ka beneng bat ke kendau badau Jesus Christ kun mama rei chung u utrai chung I ya balapun daman sem bakoj ya balakana kamaria te sati pom lasana pnai u layap balateb u layar sibiyap hakasngi ka balay lami pat ni kabiyap ula kiw sa beneng usang sukaman ublay pa badan bor baro nang tawan pat ban bisyar kibimit kabayap ngangay tao man sim bakoj hakabalang kathalek bakoj hakajing salok karakoj hakajing map ekipop hakajing mi pat kado bat hakajing embom jukut amen Lai spa prapuwe. Keduai ko para bagai jingknya junga bajong pi kan long bapriang huna kemadu blai pa badon bor baro. To try pideng ijing kenya nagikti jampi. Na kebenta ke jing robat boram berkerteng ke jungu ka jing mentoy ngi bad balang baku jungu baro kowe. Tos ngeu ban penku ya kene ke jin ai ko trai ngi kerpat badak ba me priang ye ke jing terwa jong ka jingknya baken jaman sim. To penjana yengi banlong ka jing terwa bom jukut hame dau kris utrai jungi amen utrai udon rainkat bat pi to kentu yalaki danot to nginang utrai ublay jungi da shisha kalong ka basyong hok bat ka badai ka deiti jungi bat ka jing penim yengi Hakipor baro banyero yeme ko kanrat hanrei khamtam hakane kapor banyero pendan burom susu yeme naba yo kres ukulang brot paskha jongi laknya namar dakba utrwa yalaka jong kamet ulapen pura yeke jingknya barem haga jing shisha jong gadingna badakba it yalade hakikti jongme nakabanta ka jingpen em yangi Ulapan I yalade baulong lengdo kaduan baru kunlang brod jong ke jingknya namar kata haba ladap miar da ke jingkemen paskha kaprathai baro ka wei ka risa da ke jingya ro yeme ki bor beneng ro bat ki kun ho nangel ki ruai lang ya ke jing ruai jong ka burom jong me bat ki apan bena klem sange you bless us.
Hosanna, Torva Yubleisha Tron, Hosanna Yublejuno. Dasi Sham along Bokoj Katrai, Katame Jong Gajinkuj Baro. Namar kata ngikar padime topen kuj penkentang yakine gijing trua jungi dag bapa yaman sim jungme kum kamjer halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jongutrai jungi uji sukres hakapor baladino yu badala kamon snobha ula priang ya gijing syasutom ula sim yukpu bad gabaingu yame ula kedia yu badulai hala kesenran ong to shim batobam nagane pibaro namar kane kalong kamet junga ya kaba NIT na kabenta jongpi ha kaju korkam endala yabam ula shim yakukuri bad gabaingu biang yame ula ai hala gesenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam junga jong gajutang batmai bad bom chukut ya kabaen penmi na kabenta jongpi bad na kabenta gibabun na kabenta gajumap ikipop tole yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing nge Katasin bagi bangyune uku bani Jong bigo try tadanu benwan namar kata ngi bapan menta ya kajing ya pat kajing mi pa jung u ngi terwa hame ko try yokpu jong kajing em bad yak kori jong kajing pen em ngi dai nguai dem namar melenyew yangi kibabet ban yang hakmat jong me bad ban shakriya me dak bas ngeret ngi kerpat yame bangi ki bayo ban ta kamet bat kasnamuk res ngilong ki ba lapan yetali ka wei daw man sem bakhoj token mau ko try ya ka balang jong me ka bala priang hasatla ka prthei batopen jana ya ka ha ga jing e rainkat badulio ukpa bakhoj jungi Wilbert bishop jungi ka kan hun ki bishop bat baro ki lengdo to kan mawlem ruya ki henmen ki para senrang bat kan thei ki baliathia da ka bakarmen ya ke jing mi pat bat ya baro ki baklat no ke jing isnei jong me to pdyang ya ki sa ke jing sai ka khmat jong me to isnei yang i baro ngi karpat ya me baringkat bat kamria thisati bakhoj ka kmi jong ublai ujesa bakhoj ukurem jong ka ki apostol bakhoj bat baro krkhoj ki balapen snu bahaya me pateng la pateng ngilong babet banyo bantalem ha ga jing em bom jukut bat bengin ro bat pendon burom yeme daw kun jung me u Jesu Christ da u lembadu bad ha u kan long hame blei pa badon bor ha ga jing long ka wei jong men sem bakhut ba ro ka burom bat ga jing ro junom la junom amen kumbelah kum yang ngi daw nong penem bat kumbel hikai de ktin blai ngi no ban ong ko pa jungi uba ha peneng kalong ka bokhoj kerteng jung me kan wan kai ma jung me kalong kamon jung me ha ka khendeu kumba peneng pai ngi mentra ka jung bam jungi ka ba hala ka sngi bat ma bi ngi kerengkang jungi kumbang ro gi ma bi ka blas new yangi bat wat yalam ngi sha ka jing pen soi
Henry de penlai yangi na kebas new. To penlai yangi ngi kerpat ko try na ke jing new baro. Ha ke jing bun jung me. To ai jing suk jing sanya kisngi jungi. Knang ba da ke jing rap ke jing isne jume. Ngin lai barabor na kapop. Bangin yo jing da na ke jing jenjar baro. Kat ba ngi deng ap kemilanti. Ya ke jing kerman ba kuj. Bat ke jing wan pat jung nong penim jungi. U Jesus Christ. Namar ke jumi ke long kaima ke jumi ke bor ke burang junam la junam. Ko try Jesus Christ me belong haki apostol jung me ka jingsuk ngai phi ka jingsuk junga nga aya phi wat pe yaki pop jungi Henry yaki jinge jong kabalang jung me bada ka jings bun jung me to aya ka yaki jingsuk bat ka jingya tali ka wei kat kum ka mon jung me mame ubi mat basin shar junam la junam amen ka jingsuk utrai kan barabor rengkat bat phi Ringka bat piru. ongin ya terwa ya kada ka jingsuk iwei ha iwei pat ka jingsuk bat phi Hakmi ukun lang broad jong blei. Hakmi ubakid no yaki pop jong kaperthei. Suk yangi ke belasakot syak ane ke jing kawai jong ukun lang broad. Bukan rat kamlong besong ko kamandrung ko O kayi ke junga an reis ong tang ketin kaman sem junga kan sakya hi. Tamat kesenam ko bes kan repet kan yelam ini syak ke jing embong cukup. Amen.
bangi IT la de how try kam tame akan ke jingi long ka way ke jingi lang ba ka sakramen ka Eucharist ka bangi la yapdiang abau Jisu dan rengkat bangi to kenyin pen kan mau yala de ko han men ko para habangi le shalaki jong ki ying kesem habangi le tre yala ke jong ki kam habangi pendap ya kata kedeiti ke kamram ke jingi ipen kan mau yala de bangim de ban klet yo Jisu ladang ilek ke kam ke baret ke kam ke bakrau ne ke bahe ladang ilek ke kam ke babaha ne kano ke jaj kam kan mau bangim la ban pendep yaki ne ya kata ke kam klem u Jisu klem u Jisu ngim long e ha ke jing im ke jungi klem u Jisu ngim la ban le e ha ke jing im ke jungi te kum ta to ken menta ke sngi habang ilek ya kano ke kam lane la shai la chisngi ne kisngi ban sawan jong jing em jungi ngile ya ka kam ni pendap ya ki kamram ke jungi ya ka deiti ke jungi da kata ka bangi ai kan mau ya ka karteng jong Jisu kumjuro ladang idan hakano ke jing e lane ha ke jing do jing kermen bom lapan pendap ya ka kamram kan mau yo Jisu u Jisu unwan ban ong da ka bayeng hasenda jung pi bat shifting de manga ngangan dan ringkat bat pi nga kenyan kersane pi pan pendep ya kene ka kamram te kum ta to ken yana nga IT yala de how Jisu to ngini aduai ngi layo pediang ngi kajin ai jong kajing maya bakentang pan ngi kerpat red kotrai ba kita ya ki ba ukon jong me ulah hukum yangi ban le ban kan mau yo kin ya rap yangi ban roy ha kajing it dau kris utrai jongi Amen. utrai udon rengkat bat pi Rengkat bat pi. ublei badon bor baro un kurku ya pi ukpa badukon bad ban sem bakod amen, Amen. Tolei suk each akre utrai da kajing em baba jong pi alleluia alleluia Yesango yau blei, aleluya, aleluya. Nabar kendai pusat. Junam